Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya uan ki nyong tali ki si kila ayat sakmat ha ka cik sak than ka jong i rai na kaliang jong ka sarkar ka klem patiau ai tak hadu ka klip mat ka bam mentah ka si ka ba kumbani tep ila sak fat sa ka jing yakran rai ka jing yakran ka nampoi sa ai ru na kaliang jong ka state government ka jong i kumbani tep ka MDA 2 kala rai ban ai wai hin reu pau slam ya une ulumpong dang ubadon hapo jong kawa umyam bat si benta kum ka riboy anthem ka jongi ka doni ka keteng jong kawa umyam klem artatian onda kani ka government kala IT ya une ulumpong dang ka company ka keteng jong kawa umyam kanja bat klem artatian ka riboy anthem jongi kanja da ka mensim ka basu kiangi wan hang ne bania kristian ya une usamla namar mentangi i une usamla ula don hapre ka jing talur ka jing swai reina kaliang ka jong ka government ka klem patia oi ru em bat ngitip scam ba ka jing em jong usamla nong lang ka syong ha ka ti jong ka sarkar ka jing em jong usamla nong lang obadi zaman jong ka GTF ka syong ha ka ti jong ka government lane MDA 2 lada jai ya usamla na kaliang jong ka government ka ban siam ya ka jingket klik ka bapura bat hang nengi pen pau bat ni kran sai ban na kaliang jong ka women organization of Riboy district ngin ai ka jing kersan ka bapura ya i bat na du la sai ka si na kaliang chungi ki sengken thai ki badon hapo ka Riboy district ngin yo sang sa thangan rengkat bati lada kat ba ka sarkar ni sampai sim ya karai ban ong ba bila kular ban penkelano ya karai ka jong ki na kaliang jongi ngin ai continue ka jing sang sa thangan bat ka GTF te kadai na kaliang ka kubar na kaliang jong women organization of Riboy district bat na kaliang ka jong akum ka president hangne ngakot ngayawer ya baro kilong kemi ki badon hapo jong ka Riboy district bakin ay ka jing kersan ka bapura na marsi benta ka ine ka issue jong ulumpong deng kadai ka bay don benta bat ka them Riboy ka bay it ka jongi bat syu ngila yu iro ka ai ka ba ka sarkar kala persang ban le hapo ka Riboy jongi da ka bala kala persang banuan ra sibun ki ai ki bom ya habdor bat ki bom snow tenat haka jinga dai bat ka imlang ka salang ngapin ken mawe ki parlok long kemi jong ka them Riboy bagan ka liang jong ka MDA 2 kala persang banuan ra ka kasino hapo ka them Riboy ka be ka jongi mentah kala sedang menlilam wat saya ulumpong deng ubadon hapo jong ka them Riboy ka jongi ngaso badong ko ki parlok long kemi jong ka them Riboy ngin kendit ban reu banado la sai ke singi pinami pat ba da ka bangile song sa tangan rengkar bat ka GTF hang ne hapo malki ground ayu pidan berong nomor ka jekan nakaliang jong kajima jekan juki ki oban nakaliang ko komen kamla ban scrap no ya kata ka ti chik po company nakaliang sang bi ayu pidan no so to in question ulah piso kum no kata bila ada bang bagi dia ikut ngin continue ya bagi dia ngiru na kaliang jong kilong kami na ka them Riboy ngiru ngin ya syom syat ngan nadu la syai kasni Tuwad hingi ngimla ban priang ya kata ban ong kalat ai kam ai jam namar kam dei tang kan ka project ka bamenta nrei ki babun ki factory ru ki bakila ale shop borni ki ong ka dei ka wei na kilat ban ai kam ai jam nrei ka ei ka ban nakaliang ka jongi ngi yo i ka long ba